Kum u samla nongïalam jong ka Mawshynrut Youth Movement lyngba ki lad pathai khubor, nga kwah ban pynsngew sha u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills u Shri Garod Dykes bad i Kong Pakyntein, i District Officer jong ka Social Welfare, ba kin dei ban pynsangeh mardor ïa ka personal interview ka ban pynlong ha ka 4 tarik March 2024 lyngba ka Shakti Mission. Ïa ki post kum ka Gender Specialist, ka Specialist in Financially, ka MTS, ka DEO bad Accountant. Ka jingpyrshah ka long ba halor ka nongrim ba ngim lah ban pdiang ban thung kam khlem kano kano ka advertisement. Bad ngim lah ban mynjur ruh ïa kata ka instructor lane ïa kita ki instructor kiba la instruct ïa ka district ba kin shu shim na ka Employment Exchange. Na ka liang